Ya ro you try. Aingo yo belay. Mentang ira lenti benlech ramrai dan go bai bestdi. Aku por sau 4 minit. Aingo yo try mentang ira lenti. Meng ne lech kumne subang ke por kadang biang ba. Aingo yo try. Ti kada ko por ida nang may kong iba gini para jangan dan sidin. Ti ngasubang balat jingkren jang ikong iba ka kubar menin sublay ka baong ka jing duai ka bari. Ka jing duai ka bari. Oblay yo i ka jing duai ka bari ka jangi. Dadangi ki beriu ngisngo ko ba. Umdan ba yo i manu daripada oblay tu yo i bi. Blay tip ya kita ki jing duai ka bari jingi marbaga Bible ka hikay mo kong iba. Pila percang nang rim ni ka kitian ka jong blay na ka gospel ka jong Matius. Nang ban riu nei ka baong ba haba pinduai rung ka kamera ka bari duai tina kata ka bari ublay pen i bat pensyai ha ka bapau ikene ko par nga kwa man ben kan ma ko ibas tanar ka tiga kubar jepi pi yato khanai ti ite kami kalong kami ka bat duai ka bari udan di kun dei kumno sum tu kong iba mo kumba ngangit ba don at deng jepi pila pe ka jingkran mo kadon ka to way kalong kami ka ba duai na kam ta lo jong ukun mo maka kwa ba ukun jong ka ba un yem haga ban sekrio trai ka ban sum hai uble yen rei pade uyat sakama em maka jing sum ha batei rei ka ba smutanat ka jingle jong ka ni ka pa ka jong ka ni ka kami kalong ba ka duai ka kamera jong ka duai ka namanta jong ukun man kasngi kam ji sange ban duai namta jong ukun nama ka kwa bat kada kermen skamro ba ka wi kasngi ukun jonga unsa unsa khia in dai aingo ublei ba daga jingi ai duai ka jing duai joka ka bari ublei shisha ublei ujubab he ka jing duai jongka bat upen ya ukun jongka ken mau kat ba ukun mo udang plan dan le ngom ha ba ki parlo la baneshat mo ka bomot baneshat ka baneshat pertei nei baneshat pertei mo ka club dai ai ngoi ublei pade ublei jing long ublei ba start ha ka por ka bade upha mo yo angel man yo ban kendo ai ka jim ka ju yo ban phai se ka jing club bomot kum ta mo ka ba ublei la pha ban pade kendo ini angel ye mar kum tai ini kun la smutu ya kata kacing jenjar ya kata kacing snusi ka kami na kapta cho uma pula pai ta tam ki da ba pi ong ba hang tu nei pi ong ba tu khun ule chagata ka glongop ka kenca party bane shat perthei nei di pi ong bi song da ka live tu ma pi ong di dan to beri we nei pi ong ba ra ka arborti ki om nei pi ong ha ki om madura bat ki song lang ta nei di klem da tip to beri rupi ong klem kran ni ai ka bang bon tan nei ti ukali ong balima pi ra igini ki borti balim pin pensyong ni pi ong to beri ong ba em de ki om ki ne ki de ki omat jaga kimi ke jome di kata pi ke ba ngo shon si sha kan ka community ski ke jangi mo si sha ki long kimi ki long pa mo ki lani kumta de ter ki bhai masam ki yam nam da ki khon ki kti lani nam ta jongnu ken si sha pi kata ka long ka ba don jingmut si sha ken ke jingyam mo ke jong ki long kimi long pa le ki khon ki kti teng ka kimi la jong lok ukurem mo habab di ubam uyai natip de ying gesam nani kumta ter mo ngasum shan bhai ti jingmut bong ba kat arbor tv ani kat arbor ti ki umat ki bal lang bala kolek kumut tam di angel utrai ki kumut bawan ban pen i mo kumut ka jing duai kamlong ka bale no e nei ka jing duai kamlong ka bale no e ka bangi duai he ka bari beli utrai bi tip ngayo sngo ba bi ong ba hang tahi hadian ka bau ne wangel utrai ulo ong ba kini ki umat jong ka kimi jong me bat pi ong ba la da ong to angel hang taong ba la da mem kala ba mut ka kimi jome ka sayap ti hang tao lek phai se yeng bat la kala ka ba mut as ubang ba ngo utrai nei ti kata ka de ka ba kharau si sha kan ka khubor mo ka ba ai mesim ya ka ne ka ri ka jat man ri ga jangi nam ta jang phiro ki parlok ang nu pidon mo pidon ki khon ki kti ke ba ki bom ko ngo sneng ki ba sai la
kikun kente di senrang lani pidon yo tengah lani pidon yang kat tengah lani no yo no ma pela ju jau umat pela ju duai na kopor sekopor na benta jongki tere haduk menta pimpat yo ingan ong pi ublei ti ula alum ki umat mo wi ba ne ko wi gesi fat the bet kumba ngi yo ing tu katu ga ketin jonglei binaka kitab sam kan nambar ka ba san pun rio ka di khot ka ba pra ma ka ba ong melanyau ya ki jingat sakama jonga bat tolum ya ki umat jonga hakalawasni ki umat jungi ki long ba koridor aga bangi jau umat na mata jong no ki umat jungi ki long ka ba so precious sisa khamat ke jong beli ki belong koridor sisa kan ti ka we gesni ubelei un sa the lagi da ki jing kang ki bari ki jongi ma ka bangi kang na mata jong no ka bangi tuai bangi kwak ban pen pha na mata jong no di kikon ke jong blei hang no pidan yo snau ikan ke jeng ya share ke jangi kat bagi ne ya jing ne kelenti ke snau bang ba ai ngo ya ke jing penyo ke jong trai ke ne ko por ke ba koridor ke bangi yo ban ya keren lang bat pi hai ke ne ko por ke ba benta nget bo blame ker khu yu pi dan ai bor ke jing ke jong pi ke ying ke sam ke jong pi ni nam dei ban man thai ban tolot no ban du bor no dei ini yai ap ba kawi kesni kijing do mai jepi kim long ke baleno namar ko magabe to pentip so try kijing don kam kijong pi di on ai mo naka pol wang city sikinong Philippines nei kalau sound di khot kada san rio nyo unto mo wang to pentip kijing pan jong pi di tong ini ai pentip kijing pan kijing don kam kijing so belai di belai on ai ya kata kajing pan ke jonga ba ke jongpi ya le ke jong ki khon ki kti wat nom pit ne ki tiap ma mo setelah pelat finga te ke kuban ko iba baka ke beketu ka kimi kam pit ne ki tiap kanam ong bang me pun sakut sayap no hanahi de ka duty joka pada ka yai duai ne yai duai haduk mandalang arbor ti ki umat te kam de bi ke ba duai ke bertang sipang buat la aslam ha kala duai ne di to songo yo blay ker khu pi ki paralak hang no pidan pi pet ga jing ya benta jangi ke ketien ke jong blay ke go por de je ke jing suk an ker khu ba blay ai por pi ma kain ker khu pi ma kai ka bang ko ban ang kalong ba pin yai ne yai ap kata ka por ka jong blay ndi ban sange no yai duai kata ka jing duai ka ba pi duai mo na ka ta jong blok ani nam ta jong kalok lani nam ta jong ki khun ani yo le se ki khun ro ki duai nam ta jong ki kimi ki pa ka ma ndi ban give up no ndi ban sange no yai duai yai pan so blay jingi ulum ni kita ki umat jong pi yo sngo ha ka ba pi duai mo yo i ha ka ba pi yam ta ka dau yai pan so blay kan ma gospel yo anes mo tien ko jong lei ko amoi ka jing skosi jong pi an pan kelas ka jing kemen amen lapis skosi menta pi yam na menta jong no re re ublei endau la the kata ka umat jong pi hangta ble pensa syam pensa lap kata ka jing kemen ka papalat kata ka jing syam pang baro haleluya amen blei ka jing sok undar dekat bat pi blei nang yo ban kerkui pi amen blei sibun amen